Nakabenta ban pensuk ki khun samla pule ki bana kasnong ki bajangai na kasor nongpo ka Kunhun district Sao Balang kalate da ka yeng sawai ha kasnong maudiang kajing tumu jong kajing te ya kane ka yeng kadai na kabenta ban pensuk ki khun samla pule ki bana kisnong ki bajangai na kasor nongpo ya kane ka yeng sawai lasna kerpang na kabenta ki khun samla pule ki bana kasnong sau nongbri dokha nong sangu mau kaba kepet ping bat ki bana kasnong shintor ya kajaka balate ya kane ka yeng la ai songba de itemen basan biswal sim bam kwai hadwar ublei ibana ka balang sau nongbri la yo ban pleno ya kane ka yeng sawai ha ka arfuwei teruk hajar arfuwei ha ka snong maudiang ha ka bala wan play do MLA ka nong po constituency ba meral bonds harangkar ka jinge don lang MDC ka nong po constituency ba bala jet rani ha ka ne ka sngi lai don rangkat lang ru ban sakhi ya kane daurang ba snong jong ka snong maudiang lambat ki pastor ba ki teman basan kumbala ba sutu ha ka jinge lenti ka jongi ki babun ki project hapo ka district ka prestri ka sinot ka de bala kersan hilang ba de ki ing kristan lang ba ki jing show jing ai ngok kan no pilong ke badan bok da ka jing i jingai jong ki nong elam ki ba mensua ki badan ke jing ko sniu ba ka de ka ying de yeng gam ne ba kalau lalong ke jing kerbu ya ke district ba lala ban yeng lagi jong kejat kemne ba ru ban don kat kani ke jaka lalong sisa ga burom no nomor kata kumki peran khot apa distrik dia don lang ngene ka kuat pen kan mau begini ke jaka ka bangi gidon sam ga ar pusau ong ka kendau ka long ga jong trai bat ke jing dap jong ka perthei bat ki basyong ka ke jaka ka tengah don burom trai nong bu nong thau bu ke distrik la yo ini ka jaka ka kendau ka internet bat layo ru ya kene ka yeng ka bi internet ka bala sedang ban si asam ka bispa at nyo kong la dau try um te ga yim ki minot le na ai gi bate nang ba gi jing duwai gi jing fi we girum te yeng kristan nong sharai gi bi ki jo hi ha ka bang inget scam ba gi jing thu gi jing fi kene ka yeng ka ba philadan lupa hang bat gi jing thu ba phinang dan manang sna chu bala pensngo menne ya ke kenja hostel kaba kindon ki pasa la chai ki bawan pule sa sor nong po kila bande na umsaw na kebet na mdokha na chentor na nong samu na mau kuba batuta te nong ping nyo tali ki balang adon lani ni giwe ki cakaro balang sisa ke jing mentoy na ka banta jing ilang ba tingi kwa ai ba kane ka khndo ko ba phi na ta ni ga yeng ko ini scam bak nang roy na kapor sa kapor life sha ndr sha shispa sha na kapor sa kapor kan nang gajing mentoy na ta ga district pan ha ka dei bat kijing don kam hang ne mo pina pensko di ka art li gimat ka ban kong kolong na ga benta ban care ban pendha ya ka fencing bahkan nom lan ban yarung ban yami ban yalek ban yawan MDC dan burom jungi lah pensungo kumpu taha ka bidai bat katuka hostel ka bati ong ka sna ngin senang ipen be ngin ya don tilang bat hi ban yarap kat bala kat bakot na kaliang ka donga kum MLA tapi ipen be lang bat ka district bat ka trust ka jupi ni ba komiti ka bati dan ban pej ban pi gi jaka ka bahagan no gi jaka pinsna apti na hapsna ka no gi jing he bat komta ter haka bangin ang islok hagi por gi banwan haka ba ini lek kan bala ban persyang ban yarap ai bor bered ban yasno tilang ban pina mentar ni ni so komen sibun ya kane ka jing persyang ga jong phi kom ga district Sao Balang bomba ni jukren ni juong ba ki balang hagi ni kisngi kimde ban shu sakut tang haki sau konro jong ka ying mane ka bangi syakri ubelai Andrei bangi dei banmi sabar na kata kajaka bangi syakri ublei bat bangin penpau lu saka perthai ya kajing syakri ka para breu ko baka ketin ka ong kajing syakri ya ki para breu ka dei kajing syakri ublei nganget baga distrik Sao Balang ru kasim ya kata ka principal ban ai kajing syakri ong tang na ka banta bangin mane ublei Andrei ban ai ru kajing syakri na ka banta ki para breu ki jongi nganget kata ka dei kajing tumu ka bama pi pidon haga nega sngi haga ba pio ban pli haga nega ying
jong ke distrik ke jong pi hang ni hapo mau diang haga jing dorang kat jing sakhilang jong baro ki dekat lane ki riurang ba ki temen basan hapo jong ke distrik ke jong ni kermen scam ba kane ka jing tmu ke jong pi ka jing persang ke jong pi naga banta ban le ekikam ban ai ke jing mentoi naga banta kita ki kam ya ki jinyarap lane ki ban idon kam ban yo ya ki jakasong ki jakasa hakikam ki baper nangej bakan long ke jing mentoi shibun ya kita ki bayo jing mentoi